Mendang ini pe yagi program yelekai ke ban yelekai menta kasngi. Haga jing lekai Women Premier League haga por new shiteng PM ka jing lekai kalong hapdeng ka Gujarat Giant Persia ka Delhi Capital. Haga jing lekai I-League haga por South shiteng Janmit ka jing lekai kalong hapdeng ka Churchill Brothers Persia ka Shillong Lajong. Balada ka Shillong Lajong ka job haga ka jing lekai kala ban kiu shaka kerdan ka belai haga mi ikhen point. Haga jing lekai Indian Super League haga por new shiteng PM ka jing lekai kalong hapdeng ka Kerala Blaster Persia ka Mumbai City. Bad ka Mumbai City ka don kam ban job ya ka jing lekai kenang bagani urung shaka playoff. Haga jing lekai Saudi Pro League ki jing lekai ka por khat shiteng AM kilong ka Al Ali Saudi Persia ka Al Khalij ka Al Nazar ka brega kenhuni lekai Ronaldo Persia ka Al Shabab bad ka Al Faiha Persia ka Al Hilal. Haga jing lekai Serie A ka por Shibje Khatsan AM ka jing lekai kalong hapdeng ka Cagliari Persia ka Genoa. Bad ka jing lekai League 1 haga por Shibje Khatsan AM ka jing lekai kalong hapdeng ka Toulouse Persia ka Monaco.